Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kajantia National Council Khliehriat Circle mentakas ngi hapo kajing yalam jong working president uba Diamond Bare ringkat bat u general secretary uba Sembo Sumer kilalit ban yakendu markmat bat u site engineer ka Purbanchal Building Tech Private Limited kabapet ya kajing tray maramot ya ka Surok ba kathan Khliehriat ha kabayadei bat kajing mi Palat u Pum-Pum na kani kajing shna ya kani ka Surok kabalakta ashikat de e ya ki nonglet nongwan ki pat ba ki basa marjan bat khamtam e ya ki khenna school ki bayat lingba kani ka Surok kumban chupin kan mau baka JNC Khliehriat Circle dang hakini ki khendiat tayo baladep kalapha ru ka jingtho sha u deputy commissioner ka East Jantia Hills district ban karpa ya u ban Btha ya ki nongshna ya ka ne ka Surok ban Synreit arsin shisngi khamtam hakapor bashit kasngi barakhyang ka khando kat ba ka jingshna kadang ya khnang ban penduna ya ka jingmi Palat u Pum-Pum na ka jingyat ki trok ya kene wat laga kenhon kala Btha ru henre lai I penban ba omshum labot satya ya kene ka jing Btha halor kene kinong yalam jong ka JNC Khliehriat Circle kilalit ban yakendu markmat bat u engineer ban kentu jur ya ka Tnad jong u ban le ya ka badan kam khnang ban lat na ka jing shakta jong ki pat ba bat komju ru ya ki khna school na kalyang ka jong u engineer ulai ka jing kular ban shimkhia ya ka ta ka jing Synreit ya ka Surok arsin shisngi ngendang pet ngor bha bat ngen sabut din ru na ka benta ban penshisha balabut ya ka kular laong working president ka JNC Khliehriat Circle namar ka kot ka khya hi jong upat ba ka day ban long ka bakong san e Yuk.